Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ginang siyang sinang kamawla yorng hep. Kiblamat jing barok sikata namar ka jing bampai syu ka sarkari. Mentai kle ombyang bat kani kra orlong ling bau MDC ba te berlang patau. Kat kom ka jing etu ginang kat kam sinang kamawla yorng hep. Kila ong bah kisnem belalit no. Kasnong ka yo ya ka sarkari ka balapen pai ling bakatanat PHE. Henry ki pipe bat ki bapin pai syaki kor kila jurlar no bat nakaliang kasnong kami olat syu namar katanat PHE ru kamla syu ban ai pipe thamai ban pin pai Kila itu bagi nasasnong ke kindu jing nadu usnam arjar kan riu bade hadien bau bat te berlang portau ula syajien komu MDC usnam arjar kat kendai ulawan PHE delade ya kani ke jing bat tau kilat kilinti ban penyo biang lingba ki kor haki santli ki jaka kila ang ru bau MDC ula shim kilat kilinti hakaba ula penyo ya kamang pisa lingba ka scheme excluded area jong usnam arjar kat kendai arjar pau the cut committee jong snong ni pen pau ya ke jing ai khobli hi MDC jong i bala kloi ban kania la ke jong khti ha ka ban ai jing rap ham tam ni ko blok B2 ke badi than dong petrol pump ni ha ka ban do usnam arhaja khan riu pa khashwa ka taru kania ka than ro ko ila duna ka jing yo na do arhaja khan riu ter ter lete I ila su jaw tinggal kerana bonsian bagi departmen ru nak yang PHE departmen kam simla ban penbiang kumno habswa ban kut jong newsnem yo ban ya keren ban sebab di MDC ban wat ya ke jingram tila kular kata gede kalai putri ke jong nai wiang jong ajar artho ya bila kular ban ai jingram yang ni kenta dia mentah naduk kata kathan ter seduk sini ya dan haduk south ligi kor ki south league platform hagaba ila ban penyo jing rap ning bag scheme ke jong inapo pada district council bat kakam jing tray la supervisor nagaliang jong PHE dari SO reikat bag jing tray ya kepala pentray na kinong sung hi jong i bat hadian dan ila dep ban pendep ya kakam ila wan biang section nagaliang jong executive committee reikat badi SO jong PHE ban inspect ya kakam golong no bat ila recommend baka long ka biang kum tu hadian nang tu ngila sedang ban yo ya ka jing pri ban pek pat na du kata hingi iba ko ni kala kambiang ha man ta kapor hang ni kapor ka bangiang ni kapor mi kala kam dei shu kala hang chen man ta daw ngim shim ban i ngim shim la ban i shu ya ka jing mi dong ko tan reng ni don ko ko poin ni ar ni yo thamai skui ko poin hang te platform bat sa ko hang tai man ta south li ni yo bat nginget ba ka jing yarap ka jong i MDC ni pen pau ka jong suburam jak bai kloi halu ka por ka bangi kum ka sinong ni ot ni nam i kum nong mi khmat jong i te kane ka jing yarap ka jong phi kum nong mi khmat jong i nganget kan nong ka jing ka khui ki nong song sinong ka jong i hamni ki bana do as jar khan riu ngani thu hak ki ki ba pli la bon ki im da ko shuthiet ko man tang gi dang sa sui ka te ka than khmat ji asut ya ka bangidang ya pek saya taru ya ka bahadu menta ka turu ka bakham haswa su ka digata ya ka bahadu menta kam simpat la ban pentrikam ban penlongkam ya tu ko tu ketika than hang te gidang syathi menta tingit baka jinga jongi MDC ya ka ban penyo yang i gini ki platform ki ko kalong ka jing ku nang ta kinong susnong i pan pau ka jing sunguburam ya ka jing sungu ya ka jing kloi ka jong pi bat ni khmi lentiru banang ni shmat ru kat bangin ya ik jing trikam ki jungi habni wan phi ngai phinam pan thai thali yangi uble nang kar khui phi kum ka executive committee ni kan mau phi ki jing dwai ya ka ba phiru nang la ban ai ki jing secretary nang tal ki nong song sinong ba ki pa chung sinong mulai ba ko ni kum ki nong song sinong jong ka sinong mulai yoครับjong ka block B2 nghiêm la klem das ngu yai MDC jong ni ibala tristem ya ka ba tang khandiat pana ilala pan wanra ya ka lor usah dari sini ka ba penbiang ya di nongsong snong sa ka ni thai ba hati ki por ba do kum ba klayo snong nei irang ba snong ba ka jinja bat ki bun ki ba mi ha ka por ba ya tong tap teng teng ngai i ha ka ba dei sini abai dai kam tam nei ba khna skul ni isnei ki
teng nakadaw jong ka ba kami ka overflow untuk kat ar si beje damit kiwan batong te ni semua komen sibut ba tang basti ni pendoi tang lagi kendiat na ilawan pet dalam kejong hikmat ba di layu i ba di lakularin te bat kumta ila panyo ini bat kumbalong hi mata ila khamsuk sibun ha ka bay dai ba ko syakani ka thai te nakaliang ka jong ni ko snong ka ba blok gitu na syade te ni ai ka jing snong ba ka jing kublai ya phi ya ka ba phi klo ba ni rap te to nakaliang ka jong ni kitbok kitbiang ni phi ba pinang yo ka met ka ba ko ka ba kya ba tunang tri habaro ke konstitusi jong mulai tangkap ta itu ba ia kari hibro oi Kami orang masnong belum kepat masnong kuyo banyak kenduk lang nak kepor orang badong ramai kira orang bak kita dekat nak kepor setenat banyak penuan di cekah bani bagan ni ka cing tre kabide bat ban ai ka nang tak nang song jong kedong sing tan kala urlong tak step ya ka baki nang song sini tak la yo ling ba ni ka kor ka bala pencina kumonomik mat jong mulai konstitusi ngitip ba ka bam di ka we ni ki isu ka ba dan kamba nama kasno mulai jungi hadu mentah kampat bet pat biar ka be bam di jana kaliang jong kumonomik mat masen job hingi ka ba mut ka jimut ka ba khamat tu ka de kumno ban pit ya ka bam di kinong song jong ni ka than ki jungi kasno mulai konstitusi tinggal persang man pet apo soalang ka jinglong po soalang mentah kom solang ka de we ka benta ka ba ay umbam di sinong song mulai be jongi hangtur ka project ka bangilele ba ka pesen ngila penya chat menta kala nang yat ka tu ka cingpet khut ka jongi ketika namar ka mapitip ki babun ki pat na song mulai be karsukari ki ap na kom solang te bro kata kom solang kala su long to rengkat ba ka jebo jeban re menta pa ka cing simkia ka jonga kom nomik man ngila yo penya chat menta ka tu project kala nang ya susu khamat bakla jantep itik jitu jongi nang taban wara ka jikot mentang kata menakani ko nong patharu lele tu emily ba minister badan prom jok PSC baranek ila lipet bakatu project ru hadu mentak layat nakaliang jok PSC kala nang ban let survey nang takatu community bakatu kan de we ni kilat ki banwara ka jikmatoy nang tak nong song mulai teta kaliang jok ekonomi khamat ngan pet ngan kami ya jingut jingnam jipat ba Hawede bakro no kucing ora nam tak jimetoy nam tak pit kebiang cuk stong tak de kamram juga bagan pet tak nek step ru ngso tenan penyo banwan ya ke ba kini ki nong nyelam stong ki wan canga panut ya ka bana kaleng cunga layo banyarap ring bagan scheme no pod council ang scam bagan kucing ai ka bret juga kom nomi khamat bret kan lo kucing ku nam tak ki stong kita tengin ya tre rekat ilong masong ni por ngilaju ong i barabor bangin nyadar rekat berpi nak ka kan no jingdang kampo stong ka bangila ban tre nam tak kapit ke biang manura ke jemtai tak pada teknik kentin kendiat kulis sibun kulis ajar go ngesane